Haga jingle kai mekhania state league ka bahab ha mau kerwat zon ka mountain galala ban penlim dan laila no bersya ya ka lumdingan leng bang ngi jing job ka mountain kala kiu sya ka kerdan ka balai ha ka mi ya khen pon haga jingle kai ka bahab ha tura zon ka chipa kore kala job suk da khandai la ar bersya ya ka wasa fc leng bang ngi jing job ka chipa kore kala kiu sya ka kerdan ka ba ar ha ka mi ya khen pon Haga jingle kai FIFA Under 20 World Cup quarter final hapreng ka South Korea Persia ika Nigeria. Haga nega jingle kai ka South Korea ka lala ban pelim ya ka Nigeria dai wela not. Ya ga nega shigol jong ka South Korea la yo ban tap haga extra time kata haga minute ka ba khandai peusan. Haga wei pat ka jingle kai ka USA Persia ika Uruguay. Bad haga nega jingle kai ka Uruguay ka lala ban pelim ya ka USA da ar la not. Gine gede ki kenhun ki bani khon ya ka semi final jong ka FIFA World Cup Under 20 ka Uruguay kan ya kendu Persia ka Israel bat ka Italy kan ya kendu Persia bat ka South Korea haga jingle kai CONCACAF Champion League final second leg happening ka Los Angeles Persia ka Lyon bat kan gede ka jingle kai baton kampha nagbanta ka Los Angeles namar haga leg 1 kala sha penlem da ar la ka wei Aisha kene ke jingle kai ka Lyon ka layo bat ben khi jar lengkong ha ka minute ka ba ar pheu lengbau di yorio bat ya ka bol lai rapen bo da Morino bat ka deru ka gol ka balai ha ka gol aggregate hadu bokot ka kela step ka Lyon kala tam dai weila not bat ha ka kela mit baro ar tali ki kenhun kela persyang bat ben khi jar Henry hadu bokot ka khentai pheu minute bat khatwei minute ka additional time om don shu ki bala bat pen khi jan bat leng bagani ka shigol ka Lyon galala ban pelim ya ka Los Angeles hagani ka jingle kai bat lai la ka wei habaro ar tili ki jingle kai bat leng bagani ka jing job ka Lyon ha ka sin ka beningkong kalayo ban ra ka nam la du chong ka CONCACAF Champion League mentau snem